hakat artrik ujeliu arjar arpo ki arngut kinong mikmat jongkaram rai jerngam konstituensi bakantup ubak kemfa Sydney Marbanyang MLA bat ubak bajok pengrop MDC kila penendam jore ke jingsyak penyap dusman jongkowe galong kume hakas nong nongkro ramrai kabala jiaru hakan riu tarik mentau benai kita kinong mikmat habai keran bat ke HNN kilong ke ai kabala jia ngeda ngeusi jur bat ngeda pendrem jur ya kajing le riplau jong urunar bala le bi ijat bat shimru sendan wat ya kajing im kabala pendu nong shibun ya yeng kasam bat ya kasnong hi barokawai namar ladu no ya kawai na gimen sem kordor Ina kaliang jong ngam nong kuar akundam itu kajing ja kaba ja ate nong kro basha le bijot kuika nong kume bat ya kali kalau ke kampung susi kalau sunan pabeli asnowi kanane ka kam suwi hapsu te yolu na bu na de na ke disne ka ba kam tinge kan ba ya ka ajro ni hapan bishar ba ba ulu na bola ale ke kam de ban lat ba odi ban sate al kam ban ai ke disne ka ba khawi ba na tip hang ka tu ka jingja dap ka jing sosi ban Yosko ba hakatan kabahap konferensi jongi ale siang ala nong kare ke headquarter jong konferensi baja kum ko ka jingja nga penram jur ya kane ka jingja ka jingle jong tu khna bat ngai i ba hakatai ka thani jongi namar ba kade ka konferensi ka bdang mi an hajar khalai te bat ka jing bun upan no song kala nang kiu henrei kila jingeda dang duna te nga try ba ka ade ka por ya ka sarkar bahkan perkhat kumno bahkan bu no di kenja outpost nei kam hang tai por ramrai nomor hadu bentar 4 don ti nakalian jungiru in persyang hi banya bodien bat ngin hab ekran lang bagi snong tha kumno bagi ya rio ban akwaya ya kajaka kenang ba nang ne khmat kum kine ki jajingja kinum don shu hakane ka than bat ka steady barakoi lada ki kran ke buat bahra jong ka home ke polis hapa kene ka dong kathan ke jongi ba ka bay de bu khna ngasko ban ong ba ka an hi kan pek banyak pha ya ki borok ki kendon jong ka an ha ka ba ngitip ba ka de ka rep bat murder te kum kane hi ngitip ya ki an thumai ki ba dari persyak ya ki long kumi ya ki kentai brio ada ka por ba kumi kini ki jajengja om bakin asyuk tangka life imprisonment henry kira dai ban ai da ka death penalty